U heh pulit uba rim, uba dei ruh u nongai ktien jong ka seng BJP jong ka shnat Meghalaya, u Bah M Kharkrang, u la ong ba kawei na ki daw ba ki samla ki la leit ban pynïasnoh ïa lade bad ki kynhun lehnoh ka dei ka jingduna palat ki lad ki lynti ban ïoh kam ïoh jam, bad u la bynrap ruh ha kajuh ka por pat ba kane kam ïalam satia shano shano ruh em. U Bah Kharkrang u la ong ba kine ki samla ki la sngewdonkam ban leit long lehnoh hadien ba ki la ïohi kumno ki lehnoh ki la ïoh jingïarap bad jingkyrshan na ka sorkar hadien ba ki la don kumba 10 haduh 15 snem bad ki kynhun lehnoh. U la ïaroh ruh shikatdei ïa ki pulit ka jylla ba ki la lah ban dkhat noh ïa u shylluit jong ki kam lehnoh hashwa ba kane kan khie khlieh biang sa shisien, hadien ba la ïoh kem noh dang shen ïa u chairman jong ka kynhun National Liberation Council of Nongkyndong, NLCN. U Bah Kharkrang ruh u la ong ba ka tnat pulit ryngkat lang bad ka sorkar ki dei ban wad bad tih bniah ïa ki daw jong ka jingmih biang ki kynhun lehnoh. Haba la kylli ruh balei ki samla rit bad kumjuh ruh ki khynnah rit ki la ïasnoh kti lang bad kine ki kynhun, une u heh pulit barim u la ong ba kum kine ki khynnah rit ki dang ngop ha ka jingshah pynbieit bad barabor la ju pyndonkam ruh ïa ki da ki briew kiba la kham heh kham san ban ïa ki. Ka la pynlong hato ka la dei kata ka jingbym ïoh kam ïoh jam. Namar balei lane ka la pynlong ba ma ki ki i ba kito kiba rung ha kam seng lehnoh, da la hadien khap katto katne por 10 15 snem ne ka plie ka la ka lynti ïa ki. Ba teng teng ka la pynlong kum ki khun samla ruh ki sngew ba ngi ïaid ha ka lynti kaba dei ngim ïoh kam ïoh jam. Da sha hadien bun ngi rung ki seng noh da ka seng lehnoh, la poi hadien 10 15 snem ne ka plie ka la lynti lyngba ka sorkar. Te kita ki ngin hap peit bha phi. And lada dei tang ka jingthmu ka jong ki long tang mynta extort pisa nangne nangtai, te mo ka la shu kut la kut noh. Dei lada don ka jingthmu da kaba kham jngai shuh shuh te ka donkam hi ka government bad police department